Kublai pi baro perlo ban yo susu ki update ki day bar FIFA World Cup mentau snem so subscribe ya kan channel to ngini kran ya kimat ke bukung san jok na video mentak sni kumta menta ka we ka video jo Cristiano Ronaldo ka long viral bha haki social media bon ki bru ki ong ba ha ka interview haden ga jingele kai Ronaldo ula ignore ya Lionel Messi hanre hato ka long shisha kumta tongin page bha ya ka ek ba jia haden ba ka Portugal kala dem yale kai u Cristiano Ronaldo ula one shak interview ban jubab ya kijing kli jongki nong tho khobor kilap thai khobor hagda por we reporter ula wan ra ya ka kerting jong u Lionel Messi bar ula sedang kelish phang ka jing ya nujor hapding jong arngot ki klub football Cristiano Ronaldo bar Lionel Messi andre Ronaldo shimla jubab be ya kata ka jing kli ula pun krian wa sha ki we pat ki man bat peteng ban keren spang ka Portugal bar ka jing lekai tang maria mi kanya ka benta jong ka interview ka video kala sepriang state ha giran san social media ki fans jong Messi ki ong pe Ronaldo la ignore ya Messi kat ba ki fans jong Ronaldo pat ki ong shim la ignore andre ula shukwa ban keren sepangga tim jong andre ladangi pe ya ka interview baro ka we ka pau ba Ronaldo shim la keren sniu spangu Lionel Messi hakabe pat ka benta jong ka interview hakaba la kali ya sepang ka jia kendu la ban long hapadeng ka Portugal mat ka Argentina Ronaldo ula ong ba kata kan long ka jing lekai ka ba he bha bat ka bakar pang na benta ki fans football ha perthe baro ka we kata ka ban i ba wa la Ronaldo shim la ai jubab ka ba bani ahlo ru Messi handai shim la pan pawru kano ka jing bam buram ya ngas nga ba ka daw ba ka kham la ban long ka de ba Ronaldo ula thai ban jubab ya ka ju ka jing kali man ka por la bun snementa man la ka interview jong u ki nong tho khobor ki ju wan ra biang ya ka jing ya jumchor Ronaldo bar Messi le se Ronaldo kwa ba ka jing ya kren kan long shpang ka Portugal bar ka jing le kai tang shpang ka jing ya khun pa ba apdeng jong u bat Messi hak ba kut wan la ki fans ki dang ya jing ka jia hadu menta andrei ka we ka jing sha long ba Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi ki de arngut ki nong ele kai ki ba khrau tam ha ka history jong ka football kila job bun ki trophy pen prabun ki record bat pen kemen ya ki million ngut ki fan hakaleng baro ka we ka berthe kumta perlo pipat phik perkhat kum no hatu Ronaldo la ignore si shay Messi na ka de tang ka jing pen he jong ka social media so ba ka jing ra jong pi ha po comment section balot ko ban yo ka update bat ka welcome na klet ma subscribe ni channel ko bless you